Hagabanding kong nga ay ngo U Blei. Bau penyo ya bakum kaniga lahat. Bangan shim yang benta kaniga Good News TV. Ban kren ya Ka Ktien ka ba bat ka ba donbor ka jong U Blei. Kaniga long ka daily devotion ka bangin yo sngo na ka way ka step ka way pat. Bat kum tanga ay U Blei ya Good News TV bat ka team jong ka baro. U Blei nang yay kirku ba kanang lahat ban yay yat. Ban yay kiu siya prang na ka way ka por ka way pat. Ngai U Blei ya baro ki bala ban yo sngo bat ki basngap ayu ba Ka Ktien ka jong U Blei ka don ban kren bat ka ka bangi don ban sngo ka ban long ka bor ka jong im jong haga bakum ngani ka por pada banget tong inya pai ringkat lembat nga naga gospel ka jong Mathaios arpu arlenong ka dekot ka balai penyo ki Ktien ki ba ong kumne men i yo try u ba U Blei jong me da ka dot note jong me baro da ka mynsiem jong me baro bat da ka jingmut jong me baro kandiken ka long ka hukum ka baningkong bat ka bakraw ka ba aru ka long kum kata men i yalaw paramarjan kumba yaladi hasya bangin ayat tunginya pendam ha ka jing duai tunginya duai penkentang ko kan rahat ya ka wei ka benta ka bangin yo ban pendap ning bajon ka por Ka Ktien jame kan long ka bor ka basngap bat ki bayo sngo ayu ba medon ban kren ning bajon ka step I kan long ka jing kerku ka basngap ya ka kerku ko kan rahat ya ka wei ya ka ba onla ban penmi ya Ka Ktien jong ka jing sawa ka buram kan long ka jong me ki ban yo sngo kin la ban pediang ya ka na bakin pediang ya me ko try ning ba Ka Ktien jong me Ka kyrteng ka jong U Jisu nga dway nga dem nga pan. Amen. Kani ka long ka jingja kat ba U Jisu dang don ha ka ministry hadin ki kamba ki babon ki ba U Jisu lale. Kini ki kamba ki ba utray ulale ki la penlingo ya ki babon bat kam tam iwei U Pharisee U balong ru U riu sat. Kini ki kamba ki la pelong ru ya U ban sngoling no ban let U Jisu ban keli ya ka wei ka jing keli ka ba usngo na lade ka long ka ba kraw tam ka jing keli bat ban riam U Jisu ha ka jing lingo ka ban penlingo yu ya ka ka jubab ka bon ai uni real sat ulong U Blei ba start u ba tip hai ka Bible u ba tip hai Ka Ktien ka jong U Blei bat kom joru ha ka jing long jong ka dok ulong U Blei u ba shampang bat ba sngo tho ha barok kiliang na lor udon ha ka top jong ke Pharisee kadai ka ya bat ka por ha ka baki wat dong U Jisu kumno ban pen kelem no bat pen hap U new try u belong U Blei jong i u nong pen im bat u nong sil spa U Jisu Khrist u new riu sat u lawan U Jisu da ka ban keli u kunong hikai ka ka hukum ka bakam kraw na ki hukum baro Yete para benget be jonga baka hukum gat kum Ka Ktien ga jong U Blei kalong ka ba kordor kalong ka ba kongsan namar ka dei ka hukum ha ka ba U Blei la ai how Moses how lom Sinai kinang bagi kon Israel kinum le pop U Blei ki kon Israel kin mau namar ba U Blei u ba ai ka hukum ka hikai ngi men to ka dei ka ba kraw menam penyap ka dei ka ba kraw menam klem ka dei ka ba kraw bat kum ta ter ulakwa ban yosgo bel ba ka ka ba U Jisu un kren ha ka ba kum ka por bat ka reply ka ba un ai uni riu start uni riu sad uni Pharisee bada pedeng jaga ba kum kita Jisu la pai shu daga Ka Ktien ban ong men yo try ba U Blei jong me da ka dot note jong me baro da ka mynsiem jong me baro da ka jingmut jong me baro bat da ka bor jong me baro para benget be jong ha yiki priu yem yo ka dot note and reka Bible ka yato God that sees the heart
Balay bau Jisu jubab kumne ka daw ka long bau blay jangi ubayo I ka donot uyo I ka donot jang ke Pharisee uyo I ka jing mot jang ki baro uyo I ro ya ka ei ka bau thmu shalandat bat ya ka ei ka bau don ha ka donot bat ka mynsiem jang ki Pharisee ki ki briu ka tip hai ya ka Ktien ka U Blei bat ki dei pat ki balen man ka sngi da ki kam ki jing le jang ki uniu Pharisee balong nong ya sat U briu ba start Hadin bula yo sngo yigi ki Ktien no try sngo tho bau dang kelipat namar ba sngo tho dang keli paramarjan jonga who is my neighbors kat bau new Pharisee pat sngo tho U Jisu li tho yakade jingi tho kana baladon vriu yar na Jerusalem she Jericho Kene ke jing yar para banget bon sien kadai haki liang barok ke bangem des ngotenat ban ya cringe bang jing yar la ka long haga do bad ka mynsiem bad ka Bible ke to U Jisu ya to bau new briu ulah yar bad ulangat haga kti jong ki nong lute haga bakila lute yu bad la peling kut yu hadien bikila shok kila no yu komo bayap hangta baru Jisu la to ba ka bakum kita ka por layat uwei briu bat uthau briu long lebi uniu briu uwan na Jerusalem kadai ka jing wan le niam ka jong udai briu ubatip ha yaka hukum ka jong U Blei udai briu ubahikai ki briu ban eat U Blei udai briu ubasngol tho ba kat no bangi dai ban eat U Blei nreu niu briu hakalenti na Jerusalem she Jericho abola yo uniu briu ka Bible ke tho baru Jisu ya tho Ulayat kiar no sherot. Liatu sedan su wei pat ubreu. Baru tahu dia Lyngdoh. Itip para banget be jangau Lyngdoh. Udah ubreu ba pendap akan yam gerukam. Udah ubreu ba pendap ya jing le jang kan yam barok. But uniu briu ru hagabakum kita kapor uan banyat ya galenti na Jerusalem but uhiar ya gaban let jaring kat Jericho. But uniu na bola pohi marjan batau briu. Ulayat baru lele kumbam yo niu briu. Baru Jisu ya to badan so wei pat ubriu hagabakum kita kapor uniu briu habolo yo uniu briu bat ka kyrteng jong uniu briu kabala to udeu nong Samaria baba unium shimlewan ban pendap ya kaniam kurukam unium tip ya kale niam kale rukam unium tip ya ki ya ka jingat lenti ya ka jing jong nreu niu tip bau niu briu udon na pedeng ka jing mensau don kam man yarap yo bat kum tau la let hajan jong ula sap span yo ula ya ka jing rap ka babatam bat kum tau la le ka babatam yo niu briu bat am dei tang kata para banget uniu briu ula pensyong yo niu briu ya ka ban yalam haduk bandapoi haga jaka sumar barulah ai ya ka pisau tau briu artingkai itu ke Bible ba anda wan pat lada kali ka pisah ka bau ai ya ka badai ban sumar yo niu briu lada kamdap unsa ai pat haduk bagana biang madadian ka tau Jisu le to uno na kini kilai Ubalong ubriu ya ka U Blei sngewbha uniu riu sat ubriu bastat ubatip ba ya ka Bible ubatip ya gile niam le rakam ubawat dong yu Jisu ka bakum kita ka por don Ktien shu ban ong de kumwei pat ong bau ta ubriu ubalai iarap ya ka ban le ya ka babha uta udei ya ka bala sngewbha de U Blei But they hang ni ka bau Jisu ong men eat yo try bau Blei jang me daga dot note jang me barok hagi Pharisee ka dot note jang ki kalong ban bishari ka we
Ka Bible ke tu bahadian mau Mathaios ula pediang you try ula let chaka ying jong u but invite you ringkat lember ki par ki wei pat para nongkrong ringkat lember ki Pharisee ki bala don hangta bala pedeng ke jing shong shania ha ka pedeng jaga kum ke daga por la don ki Pharisee ki bala ong oh nong hikai jong pi u ya shong ringkat lemban bam bat ki nongkrong bat ki bapop o ki bishar ka bami naga donot ba ka mynsiem jong ki ka long ban bishar ki wei Kis ngau biang halaga jong ka jing yat nanti. Haga jing long hok, haga jing im jong ki. Ka dot not jong ki ka jing hai nu blei. Jisu ula kren kumni habau yok ngau yaki baki nyau ben bat bishar. Mathaios kendai lenong gerkot ke bakat ar. Ki bakia kim don kam yu nong penkia andre ki bapang ki let pi ki ikani yaki jing isnei ngamon te om yaki jing kinya. Ukren yakani yaki Pharisee ki bas ngau biang yaka le niam gadukom. Ki yang na ki pulpit tela itanat bha ban puli ka ktien ke jong blei la ibiang bha ban raya ke jing raya ro U Blei la iskem bha ndrei ka dot not pat kadang bishar breu habau Jisu yu I ka dot not yu I bagadi ka dot not ka bai show blei para bangit Mathaios arpulai la nong khot ba ar ba balai ki nong thok bat ki Pharisee ki shong Haga jing shong jong Moses. Namar kata yaki aka baro. Bekin ong. Hapi ban sumar. To pin sumar. Henry kat bakum ki jing le jong ki. Pi wat le ong utrai. Namar yaki aka baki ong ki kim le. Ngap yaki jing hikai jong ki Henry wat bot wat le. Yaki aka baki ki le. Namar ka dot not jong ki ka jingai no blei. Ka dot not jong ki ka wat yaka buram jong ni ka pertei. Kabaar, kabau Jisu ong, yau ni riu sat. Men iit yu try bau blei jong me da ka mynsiem jong me baro. Ka mynsiem ka de ka jing ring ba jing penhiar mynsiem. Ka de ka jing im ka bagi im man ka sngi. U Lyngdoh bar u lebi ki biang ba ka jing shakri U Blei ki kiu ka temple man ka por ki puli ka scripture ki le ka fasting ki ai ka wei ni ki shipo ki ai ka jing knya ka ba bhatam ba ka jing long jong ki ka long ba ki pendap tang ya ka theory. Haki jing le teori ke jong ibon ngi biang para benget. Henry U Blei u bakot ya ke jing im jong pi bat jonga. U kot bat binyu I bat ban tip. La ka biang ne em teori bat practical. Bon gi Kristan agi di ski bat ki por gi benta ngi feel la ka wei ke benta bat kata ka long ka practical. Haka daily life ke jong I ka ba man ke ski ka jing im ka bangi im. Ngi feel like a practical da Ka Ktien ka mangi kran da ka jing mut jim perkat da ki kam ki bangale ba da ki aka baro baru blame sham sngewbha namaru de U Blei ba yu I ka mynsiem para bangit bon ngi feel like a practical Mathaios kendai kat kalai utrai ukwa bagi ukwa nangi teori but practical Ka mynsiem joki ke kentat ban isnei bat ban iarap namar kata U Jisu ong ya ka jing isnei ngamon te om ya ka jing knya Haga jaka ka bakin isnei yo tu briu u balahap aga jing mensau haga jaka ka baka mynsiem jong ki kan don ya ka jing sngolam ndrei kira ya ka jing long khot ka jing long hok pen ban ka jing isnei para briu kam don Ka mynsiem jong ki ka jing hai no blei para banget bai jong ye pet bat ngap ini ka kubor ni baju step ye lech ban kiu shi ka temple ban shakri U Blei na ka por shi ka por U Blei what na ka bajliu jong ka dot not ba ka mynsiem jong pi theory bat practical ka ka bangi pen pau bat ngile aga jing em ka ba man ka ski ka balai ba ka to jing mut jing perkat Ka jing mut jing perkat ka de ka bau blei yu I ki brio kim yu I Bada ka jing em jong I kum ki brio na du men step ka ni ka la trei kam da ingan dress ka ni ka sngi hatu ka ni ka dress ka bangangariam ka ya fit ni em ka ya matching ni em sa sipang galawan ka jing mut jing perkat da e shibet ngin ya bam Kaya ka jing ta ka bangin shet shibet.
Para bengej beit jonga haga jing mut jing berkat jonga jing im jongi kum kibriu kalong ka badai ya kita barok ban berkat bat bon sien ka bangi klat kum kikstan kalong bahaga jing mut jing berkat ka jongi U Blei juyo jaka haga first place na dok men step ngila berkat bangin ngin le ya ki badai tang jong ka dok bat ngi klat U Blei mari ki men step ka jing mut jing berkat jongi ka kta ya ki mobile Haka jaka bingin ki bandwai ban penkentang yala di kadega jing mut jing berkat jangi kalong corrupted kalong kaba u satan u yo jaka haka first place haka jaka bo Blei unyo de hang ni bo David haka sam kaba lai wong dang step ngan wat ya me a try men step men yo snow ya Ka Ktien jonga men step ngan pen bet yala ka jing dwai ha me Ki Kristan ki bau Blei kwa banyalam haga jing yat lenti joga jing im ga jong hi ka ba man ga sngi ka dei dang step kumno ngi prosang bandon ga jing dei ga ba jan ga ba bat U Blei na marsikam haga jing yat lenti joga jing im jong ngi la kelon bat ngi hap no na maru satan bon sen kwa ban pen kelon ya ga jing im jong hi kum tau Jisu u yu i u ni riu sat walau start Walau dan naga buram Henry yo yaga buram Blei Walau dan yaga jing sngau champang yaga jing im jong u ban keli yaga jing keli no try ka eka hukum ga ba kam crown ni hukum baro men eat yo try bo Blei jong me daga dot note jong me baro first place U Blei daga jing mot jong me baro Daga mynsiem jong me baro. U Blei kwa para bangit ling bajang step abangi snop ini ka kubor. U Jisu kwa yang iban long nginem long kum ki farsi. U kwa yang iban eat ning kong shwayo. Para bangin IT ning kong show Blei. Kanong ka bor. Ya ka jingat nanti jo ka jingim. Kum ta para bangit. U neu farsi hadian gidi ka jing yo sngo bolo yo sngo. Wat laga mynsiem jong uga sngo to badai ban eat U Blei henrei kadiga mynsiem ga sngo to bau Jisu kren ya ka ba jeliu jong ga donot baga mynsiem ban eat ban pediang U Blei henrei kan tat para banget mar ki kam ga jing le jong ki kim ya dei bat kamon ka jong Blei kum ta ni ga step para banget Jisu kot ya pe ban eat you daga donot Daga mynsiem daga jing mut berkat ban eat ru yo para marjan kumela de ngila persang ban em ya daga jing em ga man ga sngi ban shakri Blei ye kiu shika temple ni shakri U Blei ni puli ga Ka Ktien ga ba em ga ba don bor ga jong Blei ni rwa ya ro U Blei haman ga sngi ka klip mat ga jing em jongi henre yo don manore mano hakor para benget ka jing long jong pi ka pau pingkren Bapiasyun para marjan. Lesi haga jingat lenti jong jing im jong pi ka kam ga jam ga jong pi ni shakri U Blei nrei marjan jong pi ulang bas gosi tam na mar ga jing long jing im jong pi. In bo ning kong ai ban yo ning kong iwei ki ba kamba ban yala di. Para banget ba it jong. Kani ka kubor ka kot. Bangi ken mau ban it U Blei. Bat ban idro yaki para marjan jongi U Blei nam taka buram jongo amen ka kubor ke bangilio snow ai kan long ka bor ban kershan ni ka jing em jongbi tunginya doai try kerku bat pengentang ni ka kubor Ka Ktien jonga kan long ka bor ha bangi snap yaka Bagi basngap ya ka ko try kin la ban sngo to nagani ga step bagi don kam U Blei ban pen scam ha ga ba jeliu jong ga donot ka mynsiem ga jing mut jing perkap jangi ban eat ru ye ki para marjan ga jangi kumba yala di bon sien ka ni ga feel ha ga jing im jangi ko try na mar bon sien ka ni ga maladi ka kambon di bangin eat yala di Bat ngi pet ye ki para marjan ye ga ba mynsiem sngewbha pen ban kilong kinong shon ke jangi wat ngi shakri me ko try ai bagi basngap ini ke kubor ken priang ban ong try iarap yang ngan la ban IT sheme
ban pen scam ila ka jong ka download ba ka mynsiem hame batang hame ker khu ya ka wei pa ka wei ka ban tang weng liok ban pendap ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngadwai amen